Hakan ni kesengi kaba ngana pusan ni kaban keren nak tin ke jong belai. Kawan baik kaman sim ya kaban hikai. Ngakwa hakan ni kesengi bang ini ya pet ya ke ai ke beshisha. Bagaktin ke jong belai ini pet sepang ke jinglong ke jong belai. Baru belai shisha ulong uba pelah hadu kata-kata. Haba udah latip ru udah keli. Berkening ini ke jing pelah how try. Haba ngapuli ke kitab Genesis. Ublai ulatip bu Adam ulabam yu tau so. Umday bau blay ukam syam latip ya ke ai ke bau Adam ulale ulatip handre ukli no Adam hatu mela bam yu tau so pitip kata ka dige jinglong ka jong blay ublay aba ulatip ru ukwa bau bri un ong hi dala de namar balay umlay ban ong yu me mela bam handre bau un ong ngangala bam kata ka dige jinglong ka jong blay. But habang apuli po ka Bible lem, kaniga way ka jing shem ka jing shisha na kaktin ka jong blay. Ba what ublay lu updiang ya kata ya ka ay ka baladon. But kata ka day ba ublay haba upenlong yu ubriw em uay ha ubriw ya kaniga benda ba udan ya ka mensim ya ka banlay lut ya ka ba unray ya ki ay ha ka jing im ka jong. Ngangay umdan mano bala ban kang ya kata ka mensim ya ka ba ngabat mapi. Ba nrai haga jingem. Ba ngapusan haba ngapuli ke kitab Genesis. Haba ublay ay yang ni ka mon lai lot yam uhaban peniro bangan ay lai lot yapi. Day namar kata uklambo haga kper Eden nega Eden ka kper ke jong blay tang ya uwe udieng. Kata ka day ka dieng jong ka jingem. Bersama lada ubo tanya ke ding joko jingem mem kabamon lada wat lada ai kamon lai lut kamdai ke jing lai lut nambar ubriu dan kam ya kaban rai dan kam ya kai baniu ban rai lada don tanggawi ke lenti dan syu da kawai pat ke lenti da ong epi rai da kanu ke lenti banwan kabamon utau ba ong epi ban rai kamon ubakla namar dan syu da kawai pat ke lenti don tanggawi ke lenti. Baru belai haba waya gamon like lut day namar kata udah bosen don yau neu ding jong jingtip ke babat basniu udah bosen don arteli bau brio daga jing like lut ulak banjit ken lada dan arteli kamdai ka jingjit ublai haba bo yau brio ubo yau brio daka mon like lut ba ulak yakaba unrai ya ka jingem ka jong. But lano ublay unuman ban kang ya kata ka jingrai ba ubriu urai dalade. Hey ba por ba utau ya ki angel kitab Nehemia kandai henriu ka ba keren ba utau ya ki pai ba beneng uklam ay ya kata ba wat wa ki angel kinrai ong ba ki angel pide men sim shakri ka kam jong pi ka dei ban shakri. U ay ki ya kata henriu angel usim kabu hot udan ya gambor ban rai ule persano ya kata ke ai ke bau blai ulamon ya berkata ke pelong ya ba un kelano ubale persya ya blai bat ukie ki balong bale persya ya blai lakot ya ki usaitan na neu tau ksut dai namar kata laong namau neu mensim ula kelalong mensim ksut mendesho mensim syakri ukelalong mensim ksut ya kata kawan gani ka kentien but ke Bible ke batai habau blai bo ya brio hagak pereden. Aku apa nong epi ubo so ke weipat ke brio naga benta jong ubrio baru ong yang ni ke brio por bosna bakan longan nong sumar lem ke babiang ulat tau naga benta jong ubrio ya ke brio wat upol ru ukren yang ni ke benta haga shiti ke jong uwang la tau shwa ya ubrio om ya ke brio ngalami ke brio na ubrio bat kaniri ke benta habor bo la tau la bo kan ubo pat yang ni ke jing shisha haga ni ke pertai bat ngide ban tip yang ni ke jing shisha Bakata ka day, habakadon ka mensim banray, kandon ru ka mensim jing penshoy. Way bangi badon hakani ka jaka, nginum la ya ka bangin lat no, nakani ka mensim jing penshoy. Kani ka mensim jing penshoy, kandon bet. But kani ka jing penshoy fitip kani ka tangofi nga so pla pangapuli ya kani ka bentan apaka Bible. Baka jing penshoy ka khamwan tang hakabriu ka banengkong, hari lawan ru. Hau blay ba wan long brio, hakani ka slakando ba tau de Jisu. Kabamot, kecik persoi, kakam ketak tang yau brio, kakak ru yau blay, ubalawan long brio.
Kabamot ka jing persyo ingin niya ba bangalangi pet nya ka Genesis hagal nong gabalay kadang lightly ka benta ba kani Gabriel ka kran habakawan ka jing persyo habakawan ka jing persyo dan lightly ka benta ba kani Gabriel ka kran ublay ngangay nganumlet sa kita ka benta ba ya ka ay ka ba ublay bla kran may ubreo ba umday ban bam no taw so jong ka jing tip babha bat ka basniyo ken ublay uladap ong lupa but ublay uladap ong lupa ken mau kajing yap kadon pe uang kum ne ngan kwa bangan puli ha kani kapor ha khot ka bakhat nyo lanong gabaar hari na uding kajing tip ya ka ba ba de ka basniu menem yo bam na u na ba ha ka ta ka sngi ba men bam na u da ka ba yap men yap shisha mano ba kren chwa ka ba nung kong do ka kentin yap ha pa ka bible ha mano ba kren nung kong do ka kentin yu yap mano ba ai udai ublay uang baka jingyap kadon bahre kene ke jingyap uang ya ubriu kene ke jingyap kanumla ya me bakanuan ban telep ya me ya ka ban penyap ya me lano kanumla ban keta ya me lada membam uni uso hare ka kelebat me bam ya uso ka jingyap kanuan hame ban udah ong kanosin ke jingyap mang tu da ka ba ta ka sngi men bam na u wong kom no da ka bayap men yap shisha ka ba mot niyo ka ma u adam marsen bam u khlem yap ha ka do ha ka men sim jong u ka la yap bat ka do ka sayap ondal adap pandai spa snam tam ka ba mot u la kran lupa wong ka ne ka ching yap ka don belai u kran wong ba ka don lupa ka ching yap la pi pule na kitab jing pen pau tong in pet ha ka ne ka por kindat Hani sing kwa ban hikai hang nega jakab. Beli Ukraine yang nega kenten. Beli lem nong ka bakhat lai de khot ka bapra. Ti kita paro ki wasong halor ka khandau kinyamani dem yu. Ki ba ki kerteng jungki om simla tho ha kata ka kitab ka jingim. Jong ta khon lang berat. Ya bala penyap la mendang long ka perthai. Meno la penyap ya uta ukhon lang berat. Ka bamut habo bri umpat don la don ka jingyap. Dai hang ni bo blai ula kren ni pangka jing yap hilap po Genesis menta blai ukren namaru Jesu haka bakanja masim ula dap yap shwa ba ubri undon ro shwa ba yu ubri undon ro ka ketin yap kala don but Bible ka batai hang ni bo blai uang haka si me bam men yap tikna halada mem bam ka jing yap kamla banwan ban telep ya me Namar balai, namar memtre ba menshim. Kani ka jingyap kan man trekam ya me lada mendalatip. Ukran shay ublay. Kabamot ka jingyap kala don lupa. Hari kanumla man trekam lada onam bam yo tauso. Kan mau ka jing penshoy ka don bet. Lada ngim hap ha ka jing penshoy. Usoy tan unumla manwan banyale yangi. Hanrei lada ngiyat light no nangta katakan one bet yangi but hadin jong ani ka Bible ka ong but usaitan ule ayu hangani ka jeka kaktin ka jong blay ka ong nong ka balay uwan ya ka ben shoy but uya keren but ka brio but ada ba ulay keren but ka brio ka ong lai teli ki benta sa pang utau so ka de khot ka ben rio nong ka balay ka de khot ka ben rio ka don lai teli ki ka ka brio pat ka keren sa pang utau so ti haba kata ka brio kala yo i ba utau ding ulong ubabha ban bam ka ben kong yu ba ban bam nang ta ka baar ka ong ya kani ka benta bat uba itnat ya kikmat balai uding uba bet ya ka ban penstat lai teli benta ka ong ni ka brew ka ban kong ai babahaban bam baar itnat igay kikmat balai penstat ublay wang pibam on play ya kay ya ka jingyap ka briu ka ong ada pibam kadai gay it's good for health kong babahaban bam hakui ka keltin lada pibai kong it's good for health kom no ka ba nak benta ka kwat ka kia ka baar ong kom no itnat ya ka kmat balai start
Yohanes ong kumne ya kan ga benpa haba utho ya kan ga shiti ga jong o ha ga shiti ga benung kong Yohanes ada ngi puli ga nong ga ba ar khot ga ba khat san bat ga ba khat riu ga ong kumne pi what eat ya ga perthai lemne ya kita ki e ru ki ba ha ga ta ga perthai lada uno no ru eat ya ga perthai kata ga jingi ukpa kamdan shu ha o ngala banong ye pi haba ublei ong yu adam me ba minu so ha ka ski me ba minu so em ka jingit ka jonga kanum dan shu ame ka jingit jong no ka jonga kam dan shu ame nang ta ong gum ne pa nang to ong na ba baro ka ba ha ka perthai ka don ka jingkwa brai jongka do ka ba ar ka brai jongka kmat balai ka jing sarong thala syapanga jingem ka briu ka ong banang kong do babha baniu ban bam kala ban ofi ka brai jong kai ka do ka ba ar brai jong ki khmat ba ka briu kong itnat ya ki khmat balai ban pen start pai bhau briu ba start em sarong bai no denam dai ha ba start em sarong bai uji su uhikai bangin sengurit ngidon jing sengurit sarong ru la ka jong barok ngidon pi ka bible ka batai hang ni ka ai ka ba ublei u ong nai bab asapli yang ni hanrei hang ni ka wei pat ka benta ka briu ka ong babawan bam pitep kan mau be ka jing pen shoi ka banung kong do ya ka briu balawan man ong ba diu briu ong ban bam yu nu so kajik percaya ke benung kong do yu Jisu ke bawan hak gospel Matias nong ke basau but Lukas sau ke dikai ha bam okay kadang nam dai nak bam but Yohanes uang ke benung kong do kadika jingkwa brai jong kai kado ke bam perkat kat Samson bangakal macam tu kat Samson nganong pi ukhan tep utu ngap udai nei ushembet nau tu sing ubayap ban bam hey ya u lakang na kijing bam jaklia baro ushembet ban bam ban om tang bo bam u airu yakiwei hot kadi ka bathiang hanrei ka jing sedang ka khamdei na babapat phimla ban bam na ka baput ya ka bathiang haki ni kiski ba kibreu kisap pen shoi ba ka de ke vitep ada kaman sim jong pi ka penrem to le ha shi ong be kaman sim le de ka bathok ba ni sa syukur ba ha ka ni ka donut ka jong hi de na makata pitep apa nga pulih ka testament mayam para lai pusin upol upanon kam ong nabala tho wa haki kham tam ha ka shish ki nong rom ba ha ka korin ba ha ka kam apostol pin labet ya ka ni ka kentin nabala tho namar balai usutho lada kandai na kajing tho ubri umla baniat kabam kai ba kani ka bri ka ong ba ban bam hey ba u Yohanes suang kadai ka brai jong ka do hey bu Jisu ong ba pin job ya kata ka brai dai tang lada fi ong nabala tho amen belingim bam snam nabala tho amen kamdai ka rukom jongi nabala tho kabam kala banwan ra ya pi ka jinggur khu kabam kala banwan ra ya pi ka jingtem u iso namar kabam wan ra ya u ka jingim jongo ka jingtem banrai u Jacob namar bo ai bam u yo ya kai ya ka jinggur khu te ka tau Jisu udai nong ai bo long ka jinggur khu yang aba de pi amen Markaktin ka jong blay ngong hang ni. Pakani ka briu ka klam su tho. Bo blay wang nai bam. Namar blay wang nai bam em. Bo ai ka mon lai lut. Wang la dang ai ka mon lai lut em. Nga hapan bo i ai te ba ngan su tho ba pi rai de ke da ka jing lai lut. Wang banga bo ya ka ni banga pini banga nga ai fi ka mon lai lut. Hare kani ka briu ka kham la ba su tho ka shim ka bam ba u briu ru bam. But hadin jong kata kia hap but you chi suru em ha kata ka jing put shoi ka banung kong do hadin sao pos ngi ba ula sha jingen ula tangan ba ula talat ha ka do wan ban le kan mau u saitan
Ula banyale ya pi par pi klain bah ka do unyale ru ya pi ya ka por batlot bah ya ka do. Ya ka briu ba yu Adam la yale ha ka por ba ki klain bah. Ya Jisu lawan banyale ha ka por batlot bah. Batlot bah barong pen kelayu ne ma manong kupu ba men yo ya ka bor. Hadu Jisu ong ubriu baro tang namar ka bam. Hadin jong ka tau su thu bah mlong. Usai tahan ya lam pecah kecing pensoi ke baar baka beriu ke ong ke itenat ya ke ba itenat ya ke ka kemat itenat ya ke ka kemat setiap kali ka kemat nak bersyukur bah bat ke bala ya lam pindah pulih di gospel Matius bat gospel Lukas ke don ke jing perno ka jing pensoi ke baar jong Jisu hey ba Yohanes ong ka brai jong ka kemat ada pindah page na ke gospel jong Matius ke wanswa ba uyalam yau Jisu halo jang ke temple baru pak no ada pindah pulih na ke gospel Lukas kalau nong ngebesau ke keren syai yang tu baru syaitan ula ong yakin ni baro bat ka buram jongka ngan sa ai hame ada khot ban riu namar usaitan ula yalam no ya usaulo baru peniu ya kita kilum kike baro ki tenat sudah haba pet da ke kemat ong ngan sa ai lot ya me tang kawe ngakwa berkata ke dia mendam mane bat ipas bantai ila keren yang kata ke bor step lalu pilapet usaitan umur ai shortcut ya ujisu mem dan kam men yap tu me cuma ni yang ngala ai lut ya me namar kene ngal dei bangladei ke jonga ngan ai me lut syukuri datang dak ai tang dak kemat uyalam syakilom namar ka kwar ban pen kan mau hangane ke por kene ke jing persoi ujisu kadai ke bakenja do ke balayalam ru hau mensim. But hey bu Yohanes utho yang ke negashiti wang ke jing tenat ke kemat namar balai ke negashiti ke bu Yohanes utho kan ma bu Yohanes udai u apostol uba syarai ya ke balang ke badan hapotarki khamtame ke balang Ephesus. Ha balang Ephesus pindah pulir ong ke jingit ke benengkong pila dono udai ude u apostol jongki u shimti hadin jong Timothy ban ba u syarai yang ke balang ba u penken ma wong kan ma mapi udah penken mau ya ki bangai namar balai penken mau namar usutu yang ke wei wang kadan bon palat ke ba itenat apa Ephesus kum kadon ke temple Diana ki shna ki kyu ki bitnat ma ki nang ma ban shna kadon ke jingkai wang papi na itnat te ka kmat ke jong pi pin ngop no ha kita udah wan ra ya ke berai jong ke kmat ke berai jong ke ngip da suto man shua harangi im ha ke ke por man ta am ngi suto ka kmat kam dei shu ni berai shu Jisu pe ba u Paul u tho om ne station Kolosai Nong gabalan sti Kolosai dekat benengkong wong. Namar kata ladal apen milem ya pi hau Kris. Tu wat ya ki ru ki ba. Haneng. Hakaba u Kris udan u basyong sakakti ga manu blai. Denem. Ha? Kadayam. Ngi mentangi berayum dei seneng. Daduai Jisu dan bepun nak tu tikong yang sapun patpun terang ngai palat ya me. Hamai kapun kendat ro klam ja nak khamat. Kadayam dai na. Day, fake keluar log day. Keberai juga, kita manusia apa keren keberai keman bersuatu, mentah tinggi suatu bah keberai keman. Ada dah, berkat kaji day jongi badu belai. Kaji day jongi badu belai, ha kini kiski kilong kiba kumno. Nyamar balai, hakani keberai jong kemat nganong ibi, kibon palat nganong share hakani kepor, henry bahap, pitip kani kebriu, kayoi apa kayoi ni so kaong itnat palat, ya kani. Lada ublay wong lada peba ni so kajingyap kanuan tidak kibriu ki ong kajingyap kalong kebaitenat, lada kandai kum tak kumno nganong ibi, ubriu udi ada kata-kata bu penjannya lada bu unyap, lada ong ba kajingyap kalong kebaitenat. Beliau kedukan kiat nganong pi kata penitenat ado kata tak jing bon laj wat hagi yang menim jidon laj kato hai yang meni ada bu laj I pertai hang tu te kalaj sudah ada longo ya kata namar balai kibreu kim suto haba ki dong yang tu drugs ha kamat la jong ki alam ya la di syak to ke jingyap lara kam dei ke jingyap ke bai tenat balai ki ni le ya kata
Kabau try wong hak kitab Genesis pi ba mu ni so piniap si syam ka breu kong itenat ki don ki breu am ki ong ke jingyap ki itenat dei nama kata dayap am wan ra da ka senduk ka ba itenat ba berkat pi senduk ya breu pi poi da ka lak pi belayu balik on tap ai ne jing ai ngu da ka lak men sapreng gospel cai da ka lak nganong pi ban penitenat dia kata kesenduk. Namar boleh ngikwa baka jingyap kan itenat. Kadang mau ke jing tenat ke jingyap. Dia kata Paul wang ke jingyap. Hang no ka seni ke jong pa. Ke jingyap hang no ke jing jop tiao ke jong pa. Fitip ke jingyap em kadang lupa ublay wang han. Kene ke jingyap ngak kan plan na ka benta jong pi. Kene ke jingyap ka dia nam da jong ngan yap. Ba pi pin em. Ada pi bah menu so ke jingyap kan wan pi. Hari ka breu ka ong kadai ka ba itenat kadai ka ba iyo ka ba itenat kidan ki breu ki kayi ya ka met yap nganong ki pelong ni ka jing kayi de ya ka met yap hadu kata ki pen kala ya kata orang ini breu impat poi sya beneng ini breu dan hang tang ngi habani doai kerpang ngi habele kata-kata pihak siu kata-kata kador ngi im hakum kata kapor lakai ya kata wat ya kecing yap bat tin jong play ka ong kata ka de kecing internet jong ka kemar ngayu i kan ong ifi ngim su thu ya ka ei ka bangingi le hakini kisngi ban internet ya ka kemar ka jong i kata ka de ka mata me bat ka benta ka balai ka ong nang ta ka ba ong ka ba bet ban pen start ban yo pen start yo jisu la halam da panong kaningan ay me itenat dapat ya ka pertai baro hari uci suang ngan mani mdai ban mani ya me fitip uksut ulakwa ba uji su un mani ya hari umtip ba ma hab bandam mak jat jong u saitan pen shoy ya uji su hadu kata ba un mani no ba bon ba nangi fitip pai monum hab hak jing itenat jong ka khamat kai roวันน้ำไอ้บักจิงถนัดกับขมัดกันชิมเนาะอยากกับปอดจังกับจิงดอยจงพี่วันน้ำไอ้กับจิงถนัดกับขมัดกันชิมเนาะอยากกับปอดกับบักกระปังกับจงพี่บรรลุเบลสุทุบหายากตาhakin ni kisngi ki por bamentaken namar ki por ki bamenta bangi nganong ipi bu soitan ukwa ban kene man ka minute nangi bangi nai duai nasa poi siya babakut ya kata bat ka bakado ang tuong ka bapen start ya ka khmat uyon su oi kata ka jing sarong thala jong ka jing fitip ubriu ba start sarong thala sarong ya ka ba tip kan mauro haus ta marja arpo bat arpo ngela ya lambaga covid ngimtip kalong bakumno to knyang ngimpat yo i ke ai bagadur bakila pen i bu upong kumta bu ulong kumta baro ngila yo i haringiele ya kata katma bat uta knyang jingpang yo bang ngimpat yo i bar ngim sutho bu ulong bakumno haringi yo i bakumno pat ula bansar ban penyap ya kibabon ngim sutho si sha ha to kapor ke ai ke bajia do ong ai injeksi sin ni ai dong ai arsen ai do ai lysin ru ai hi ngimtip ya kay ke bangingile namar balay bangin sarong la ka jong kicing mangin hadu bakala poi ya kata kapor nganong via ka rijong iam uba ai injek usarong bangala ai bat umpat ai wang nga sarong bangapat ai namar kani ka di ka benta baka bri uba start barobor nganong ipi usngaw sarong ba ka bible day namar kata ka ong ne kat dang bon jing tip kata dang susi Ikhlas Solomon ong da kat dang bon jing tip kata dang susi pinapuli kitab Ecclesiastes hagalanong ng kong Ukraine kata. Wang kat ba pidang tip? Kata pidang sosi. Hara kibriyo ki basta dam kisongi kumtang ngi kumta. Pej man ta ka perthai ka ya ka jig start monoban poi nung kong du ho banai monoban poi nung kong du ho mas monoban poi hang ta. Ya kata sudah baik ni sarong baik monobala pi pisna ka yeng kum kani ngangan sna kum kata. Da ka jing start baik. Ni kwa baik ya kata. Pari uji suru layalam sa temple banon. No me yala di. Ai sendano saitan na ka dekat Bible celing. Yo Jisu ang lada me penok no yala di. An IT ya ki angel. Namar belai utip bet ka jing start ka ba crowd do ka dai ha ka tin jong belai. Wangan kerwet da ka tin jong belai yo ni.
ai dah kektian. Ngano fi ban manga ma pi pitip kam tip tin jong blai mano. Mano ba kam tip pitip ban manga ma pi. Usai tan utip ba. Kata ka de ke ka ba matam. Namar ma u kam tip ba ban manga ma pi. Ban ladang iduna mangi ya ka jing sempang jong kektian am ula ban pengop yang ni. Ula ban niyo ban pengop yang ni. Namar u kam tip ba. Wang nabala thọ ta u da cốt bạch sam kan dai paway yau Jesu namar balay tang kidan ki brio kila tip ya kaktian hanai kila sarong no namar baki kila tip kita u brio kat dang tip ya kaktian katau dong penret amen kumno itho u brio batip ya kaktian itho namar ka jing penret ka jong amen Umday man sarong bang ngalatip. Itie ban itie ngatip bah mga em. Kadang tip liam. Pi suto ban ongan ai syakiway. Bakiru kin kot lang. Unum sarong halor jongki. Bang ngalatip lot. Tien jong blay ka ongan ni. Payo Jesu lakot ya u. Nakaktiin ka jong blay. Wala ong ya u. Penok me. Hakan ni ka jaka. Namaron ai ti ki angal. Pamenum tot ki kechat jong me. Kidan bon ba ki rai ke bangi rai ha jing em jongi bangi penyap ya la dia ha ka bakenjaman siam bon ba bat manu kita em kita ki basim ya ka wei ke khot jong Bible ki pen baklalut ya ki ek baro ha ka bakut em ngala banong ya pm ki long tek kita ki ba penwan ra hi ya ka jing men saw hala ka jong ka long yeng ngalayo ya ki babon ngon nganong ipi ki wan ra ya ka jing men saw ha ka bakan jaman sem but yo baki jot ha ka bakan jado namar ka jing chem tang ka we de khot khalam da ngam ha ka ta ka tien khalam da su thu om sngap shu ya no ro but ong kala ong la le khalam da su thu kani ka concept jang ni ka nong ka kren yu ha la shimita shitang line jang ta ka de khot but bala le ya kata but ba poison don ha ka banwan ra ya ka jing men saw Dahil nama tahu saya wong lan palan wong. Pat kelam siam la soto ya kata, bat lapan bakla ya kata, man ngayo bah kimno, bah kibrio, ki hap, bat ki jot. Usaitan, usuto hadin, yo banget la dang akwa wala ele nganuan ra da ka ktien. Bat uwan ra daga lada yo Jesu ra daga ktien, kan mau yang apa dia piru unwan ra bet daga ktien. Banyale yang lada pi ngade ba klan kaktin unyale ya pi lang ba kaktin dei nama kata datip ya kaktin lan pa lan amen utip ba mano brio ungop hakabam utip ba mano brio ungop hakacing tanal kakmat bar utip ru yanu ban pen mensaw yaki lang ba bawan ra da kaktin lang ba wan ra da kai da kita ki balaya don nganong pi mensua nganong pi ki balaya don nganong pi ngasuto ba ta klea don lang kila dei bani kiu lang ngalengo beklem no namar bakisngo latep ya kaktien jaka banyate da kaktien kisngo ngalatep da kaktien berkata kaktien kawanra ya kajingjot yaki kawanra ge ya ka jingjot ya ki bat kamtam ngi em hakini kisngi namar balai bon teli palat ka jing hikai ka basngau idai ba haroi khalam nangam bat ngi teng ngi kembut no em yo kawan ra ka jing mensaw nengkong ya lade hadin kata ka kata ya ka long yeng bar ka kata ro ya ka jing syakri Pabon palat namar balai ngim suto namar balai usaitan utip kumnade namar kata upol usuto bahaya kata hei boleh jem uang kala thok kumta uang la ong kumta la ong ukut bet ya kata la pipule nang room khat saw ha ka room khat san ha ka room nong ka benung kong usim lut bet nei kabala thok nang kaktien namar balai usuto bet wala nganga hikai yo kinum pediang ngana ang yaki kane kade kabala thok uan ra bet ya ka jing thok bet Ulej hapo biri haka Bible ka batay haka kam ki apostle nong bakat nyo kita ki pangat ki snap ka jika bat kita wadro ya ka jing to kadon na em kata haka jing to kan mau bet ikwaban I men sim ya pi wadum long sa utu kristan ubam tip ya ka
tiền ubat tip tang ke si dekot ken ma ba bon nangi ngila long ki kristan balik jeseng be tang arsen sistem ngarong la jolong kumta balik jeseng em ngasngo kini ki artli ki sngi em kini ki sngi ki ba koror tame yangi bangi de balik ken ma yu trai ya ka jing kha ke jong ba ulat hia hang ta shingot bat ka jing yap ke jong ulat nang tangim te be eru em bat ki bamle ya ka ta em ngisngo be kini ki beri basnio kini kim te be eru em kim te be eru no arble ngitep kindian pi ka bible ka ong surat man pulih ni ka khot balong bau blai uet ule yu bau blai uet namar babun man da kristan ki kwam da u blai uet ya pi badu kudop badu uet ki surat ham len ta ki klat bu jisu ka jinget ka jonga ham ka ya per de ka ta sti nang hebru ka ong ya bau blai uet ule yu sobang sak senang sak sempat sobang nama sobang nah sobang ni sobang apa abang boleh wait senang pada you kan ma bai la ki briu ki be je pi la kim senang ye pi ki je pi ki sneu mentah te bon sin thor ni senang yo thot pan tang pastor ri bangai menurut senang jo dera da senang yo ti bangai mi balang no lay dah lek be kum lay babon yang mana tam senang syur ama kilet be tu yang mana pi bahok pin qm be chabanang hara kinang pan qm pi shat dujok namar lek pi kat bamon lay je pi ngidon nak jingai ye lay ni song kha si korum je lay ngidon nak jingai ngin kala kompong lo di ka bible kila em ha kata ka por mentang anong pi banong be lay namar balai setelah tu jika jeng hikai bersyuk ong bet syuk hikai bet tang ke jeng i umdan ni ai ta kata umdan ke jeng shisha ta ke jeng hikai umdan ke jeng senang ki bangai umdan ke jeng penbet ki iru berkata ke diga jaka amba penkiu im bet chadu jok ngaong habau blai uit ule yu senang badu yu pi ailat bau blai senang sempat ni ha shisha kan kan ta fi duai film la masuk tu yu blai la da film duai na keren ni pi ni ke jing shisha film la masuk tu ba u blai ya pi senang u blai fi sempat la da film duai ba film pulih bible film la masuk tu ya ki pastor la da film tre ban kloi ban syak ban bet haki pastor amen nah keren ni pi dia kata tentang isu tu dah keren dah hikai em ka mong ba ka pang ba namar ba it mdai namar ba isi dei be isi pi ba best tambe pengaperkat ni ka bentaan kalau ka ba pi yo Petros bun ong setan uit ni isi ni Petros ha wang setan sedin jonga Dadai ngata jaka Petros kelambut tu terai Jisu. Terika kon setan ya. Denam dai. Ha? Perkali pi de besamai sutenat. Pi sutenat samai. Nai jaka ba tu mi. Apa boleh usnang yang iam ka ba yang i bangit kongo ya kata. Bat ka mong ba bi dep. Idon ki porem ngasiong try nai senang tat kata ka mong pala. Namar upale ya ka bamdei ban le. Namar ngidon ka mon la jong. Ka mon jong iam. Kau ban lek keput, hendak try orang lek kerku. Orang kamno, upak kerku ya pi wat ya kinong shun jong pi. Orang kelek kerku ya ki. Kebaik tapi kata, usempat yang ilah dangim lek ro. Ketin ke jong blai kong. Habala pensoi ujisu orang ban penok, ujisu kelam lek ban penok ya lah dia. Hoi ukut ya kabadai, hendak upale ya kabamdai. Kidon kita khot Bible tentang Ishem. Hari uklam ay yang i bangin le pat light load yala da kata kada khot Bible kum mangi kwa bangin em. Tadai nama ta ay bangin sutu kum ki bangai. Barkani gari ka buithap jong setan nado basdang. Genesis boy ho Jesu but what hanga bat hapiru man kasngi ka wan bet ka jing pensoi. Bat ka Bible ka batay. Hadu ba ka poi ka por. Kabau Jesu dai ban syak kem no ulah tip ya kata ha gospel Lukas ala fidan ni Bible pila ban pai lam bat nga
Hagel nong ga ba arpo ar. Hagel khot ba sopun riu so ba pulelem. Ulong te haki. Blei ba pi yo tia. Rieng jot. Ya dwai ru. Yo ba pin hap ha ka jing pen shoi. U Jesu ong igini ki senran ki jong u ong igini ki benta. Belai ba pi yo tia. Belai ba pi you. Tu yeng jot what are you? Ye dwai. Yo ba pin hap ha kai. Pite belai ngi hap ha ka jing pen shoi. Ngi telot ban dwai. Ngi telot chisha ban let akmat jong blai pet u Jesu ang ni ka jakam u dwai ka Bible ka ong wat ka ep ka jong u ka la jaw kum ka snam. Hato haga khot ka ba sau pu sau pina pule hang to. Ong wat ba ka ep ka jong u ka la jaw ngai snam. Namar bale u dwai ka khot ba sau pu aru da ong kopa la da memon to pan pai no ya ka ni ka kuri na nga. Upa pan pai no ya kata ka jing yap ka jong u uang to pan pai no ka ni na nga bat kata ka jing dwai jong u hadu kata em baka de khot ka ba sau pulai ka ong ngastunat bangan pulai ka ni hang ta la mi pau ha u angel na bneng u bada pensat ya u udah ayu mano mi nei mano mi por bau Jesu udwai ban ong ayu ko pala na dai gamon jome abe ka kuri kan lat no nga u angel jong blai u pau u but haba u pau ni angel jong blai ha ka khot ba sau pu sau ka ong ti ba u don ha ka jing pisa man sim ka bajur ula dwai kam shit raham shibun tekas ep kala kalalong ayu ka jong u kalalong kum ka Tiap ujau kas nama nengkong doh macam tu. Angel jauh belai. Udon lang bat lajau kata kasnam. Apa pidwai? Tang nganong yepi kan jauh kas ep. Bakta kas ep namar ba pisir raham ba duai namar balai ba pisir raham ba duai namar ka don ka jing pisa ka man sim ka ba jore bat kan mau ya kan ka wai ko bangai aba pi duai wangel jong balai udon langkat bat pi hang ta amen u pencai bor ya pi pe bal tang balawan angel ka mut bala pensange ya ka jing duai jong Jesu uwan ban pencai bor ya Jesu ba udang yai duai hanrai bat kitu ki bayot thia wangel blai udon dekat sapur rio te kata de ke jingkeli ke kraw yang apa dipi ngide ki angel ki bagumno angel bayot thia nang ngide ngiru ki angel ba petmat pin selongo ba angel nama ka Bible ka ong ya ki banget u Jesu ong kin salong kum ki angel ha beneng Pihaban sutu, ada pi te banduai em. Setunat pelin yang ini. Kai mensim yang aman kepor pang duai. Namang ngate u angel uan ban pensai boring ah. Hari umuan ban pensai ay ong nai duai. Namar melayu i yang akidon bon ba kibrio. Pi duai dalai i angel pi sap no. Kan mau bet wat sap ki angel ki uan ban pensai bore pi ba pi dang yai ne haga jing duai. Amen. Por bau yo ya ka jing pensoi. Hakal nong ga basau jong gospel Matius bat Lukas sau manobawan hadin jong jing pensoi to ini pet haba kumta usoitan ula ino ya u hakmiru ki angel ki laiwan bat ki syakri ya u haka gospel Lukas pinshem ru ya gaju ga benta barka keren ba onda ba usoitan ula ino ya u sipor ka kut na tang hang ta ko ong dekat ba khat lai ko ong gum ta onda usaitan ula pendap ya ka jing pen soi baro ula klat no u sipor mastunat lagi ni ka pite kai hadin jong ka jing pen soi angeluan shwa jong ka jing pen soi u angel ba pen sai bor amen pika Bible ka batai bu Jesu duai namar pite bu Jesu duai em habdan te bashim ya
kata senam ke bejau. Namar ya kan ke senam ke bau jisu penjau. Day tam bau su penjau akan ke kendau. Handai uhaban ra saya kata penikal bala tau dah ti Gibril. Mana basim ya kata. Mana basim ke bamon. Day kata jisu wang piptip. Bat ngagi don kita kiangal wang rangalah hukum. Porbau Petrus usai ya kata kawai lam utip day kata. Namar kiangal ki don lang pat jisu. Ki don lang pat jisu. Halo jisu kelam sangat banduai. Ngasosi banong ya fi. Haki ni ki por ki bamenta. Ngi telot sisa ya ke banduai. Day kata ngi hapalat haka jing pensoi. Kaka jing pensoi ke baman ka sengi. Ngi kelon bet haki tiki jing pensoi. Namar ngi telot sisa. Ngapuli ya ke kuas Lukas ka aimen simple ada maru angel jong play one mandon. Baru pensat bor ya manong. Ya ini. Ujisu kamong shimno angel kene ka jingkit ke jonga hanre uyai duai han bat urdin jonga ta uwan uyo I ya kisenran ba yo thia bat fitu kan ne ke ba mata me ban thia ha ka por bam dei ban thia namar ki yo thia ba ruang phintep ba ka jing pensoi ban lat ke dei tang ka jing duai pi kham duai pet ki ja ayu kisenran Bible ka batai baro ki pet lot na Jisu Petros ukwa ban but ubot na cengai bat ulan no Jisu uyones udan lang hadur ta yeng raba leng do umlale yo Jisu ban ya rap yo Jisu ki seran ki jalot ka daw ka dei balai namar ki klem tre ban duai ngabar ngakwa ban ong kani ka wairo ki brio ki la banum yang lang bat pi ha ka jing duai hanai rada pi duai ublay unpa ki angel ban yang lang bat pi ha ka jing duai jong pi amen ki brio ki la ba kinum yang bat pi menta ki don bat pi la sai kinum don shu hanai pi ai ne bat duai angel tu yang lang bat pi amen pe yang ne Jisu wat ki senran ki ba ula jet ula khot ya ki klam yang hanreu angel u yang bat Jisu ba om tang kata pinaken mau por ba kat ka ling ke jong upol ka Bible ka ong upol ong angel jong blay don lang hang ne hey ba baro ki yang persa ya upol ba ukran ki ong ula be ne Paul ong angel jong blay yang kan mau por ba ki breu ki khat be ya piru em angel blay nang pide ba start namar pide breu ba dwai amen Pinlap ya kata ngasusi pano pi pamenta babon banget kim suto ya kane ki kwa ba ki angel kinwan man penset bor ki handra ki kim let man penset bor ya ladi haka jing doai ban but habe pite balai ka breu ka hap haka ta ka jing pensoi namar haka jaka ba aram ngaong fi wanum dan haka jaka ka ba aram namar balai kan pan haram ya pi ka jing doai dei namar kata da tip haba pi doai ngano fi penlong ya ladi kerpang kendiat ya ladi Pelong ila de ngi mentang ngim su thu shu haba duai nganong ipi haba duai ngim su thu shu pilengo bakaktin ke jomblai ka ong haka tasman merim haba Moses ulai ba shalom Sinai uda ong wat ya ki merat wanum sha teng bangi duai ukso rudan lah ning ngo ngi dang kakwai kakti dang kro ukso bat dangi duai ublai kan ma ba ngi nang man pen kerpang ya la de haka por ba pidon ke jingele haka mensim usaitan untuk nang kong do ke jing duai na pi ya gay ya ke jing duai na pi balai utu ke jing duai em ba pin ha be jling sha ke jing pensoi ba dan Yesu wan pelat ya fi na kata ke jing pensoi pin su ha be jling ling ling sha kata namar balai ke jing duai utip usai tan utip ke ni gawe haba ubriu duai ka skor jong balai kalong halor jing duai jong ki bahok amen ka skor jong balai kalong halor jing Kicing duai jong ki bahok wong de kata ngan penkang ya ka banduai but u ya leb haru em ya ki banduai ba kom no ban kang ya ka jing sakri jong ka jing duai kom no man kang ya ki na ka jing sakri jong ka jing tip ya ka tien bangan sok ban pensoi bat kan mau bet u soitan u upgrade ya la de kum ba upgrade ki mobile menta unang pensoi ya pi da ki jing pensoi menshua Menta upan shoy ya pi daki way pat ki jat jing pen shoy. Day na mar kata dapi suto haka tin ka jong oblay pin light na kata. But kam tam ba pi pelot ya ka por haka jing duai. Pi pelot ya ka por haka jing duai.
Fitip ka jing doai ka ai bor yang i om baka ong vi yang i ka pelat yang i na ka jing hanre ka ai ka bor yang i bangin ya lang ba ka jing bangin job. Amen. Pi kini de lai tili ka jing pen choi pi pen kala ha ka meet ka jong try da. Amen. Bau kupu jonga dai tang utrai baka de ta bau la ai no ya la ka jong ka met nam ta jonga bat habangala dan menta no ne kupu kumnongan bam su ki jong ka bakan jado. Kumnongan bam su ki badang long kenja pertai ka bam tai yang ngan bam kay tang kay bakan jaman sim. De nama kata u Paul usdang ha ka balang koren ban kren sa pang kata ka jing bam bakan jaman sim ya kata ka managen. Ukren ya kata hak lenong ga basipo namar fite babon ba nangi hak ini gisngi ngi sobang ke jing bam kan jaman sim ke dai tang hak asngi utrai ha yeng mane hanrai ke jing im ke jongi man ka sngi ngim da bang ban bam ya ke jing bam ka ba kan jaman sim hanrai nga kwa banong ye pi ai habang isim ban ta no ne ku kan pan kan ba ngi dai tang ma me atrai nga bang melong ma me kam thiang man kan no ka reung hap me kam bang mamay ban iki kay fite apa pi puli ya kaktina puli kata bang ngamong shui pi puli kata de khot kata lanong hanang ngong pi puli banda bam ya ka bible ba ha ka jing em jong pi su thu ka ba kor dor tam dei ka bible namangin sa poi ka sngi man puli bible ka long ka ba tan dei namar kata kat balang don ka por puli ba bam ba itanat tang yu trai Itanat kay ke badai be ke jong utrai. Wat itanat ke jong ka perthai. Kan maka perthai kay jakno. Ka perthai kay do no. Hari ka basong si yang i manong vi. Ngi tanat pat ya kani ka bakan jado ka badan cingkela. Ngi mi tanat yo trai bu trai ang ngalong uju menen menta bat shado ki bam jekot. Bat ka balai. Aku apa nong vi. Wanum sarong iki kay. Wanum sarong nakabalang ayung adon, wanum sarong hangnung adon, wanum sarong kay bapidon, sarong tanggawe bapidon yahu Jisu. Amen. Namar habaneng kindon tang kita kibadon badu Jisu. Bat kamit ka jong try ka tau. Ya don napdeng jong pi su thu pi pat dep ya ko jimpen baptis. Kane ka singi manong. Atray ngan penrit no ngan penhapok ngan pendep no ya ka jong ka jimpen baptis. Amen. I'm simipi. Ngam kwa ban pen sobang ya ka skor jong pi ngakwa ban pen em ya ka men sim jong pi hau trai. Amen. Manong bapin su shimbet amblong ya kata. Namar boleh upol udah pen bet ya kata. Hapdeng ki gentle. Namar mengi ki gentle em ngidon pak ni kentien bakam lei ngaong pi ngi haban tip ya ka tien nabala tho. Fin job yu sai tan de tang na kata nabala tho. Naba ayu la tho. Pila ban simpat. Hari pi bala shem yaka kum ka meet jong ka jing ku but ai ba ka jing em jong pi pin sung thu bakan long ba kum no fitep ka bible ka ong ki saran jong Jisu ki le shem yaka ni ka meet ki yo thia no ha ka jing duai wanam long ko maki namar ki ha ka to ko por kim pat don man sem ba khoj ngi la don yo man sem ba khoj amen haba pi shem ya ka met ai kan pen ki em ya ka jing long man sem jong pi ba pin ke na ka ba yo thia ba pin pet de ka tau po lu ong ka station officers ki thia no me u ba yo thia no mar bale kwa bangin long ki ba yo thia han re ki ba pet ngor ha ki ni gis ngi ken amen na mar utrai ulajan utrai la yu ulajan pi ngoma haba pi pet ya ki khubor om tep ba ka perthai kan long kum no ki ong ha ka perthai manta man ka singi ka don ka jing khinyo jumai man ka singi kata ka dei ke hanre ho ngim pat lala ban sung thu ki don ki bala jor ngi ala ban sung thu ki don ki berbet ngim la ban sung thu ki ong ki scientist ki batai la ka jong harangi su thu tang ka we bo trai jong ilo janwan ban shawe ki bangai da amen bar ngi tip ba ka perthai ka dang leit no ha ka ti jong marat klau ka perthai ka dang leit no hai hagakti ke jong marak klau ka ngila su thu ya kata ai la ngim su thu man ta pat lano pat ngim su thu ya kata pada bangi su thu ya kata ai ngi dang dam susu ila de manong atrai ngadam tangah kemat jome ban mane ya me ban ya ro ya me ban pa ho ngi don la ka jong ka jing ya la ka jong ka jing ya shem la ka jong ka jing ya kendo bat pite bale utrai sha bo le ai ka met ka jong trai ba ukwa bo bangai we pu we sung thu ya kani ka banta baka jing em ka jong u ka dei ke bala sa siu dor dau trai
Haba pisiem bentan une kupu ban kuri pi pen pau yang ini bang nga ka jing em jonga dei bala syatit no autrai ula tit yang daga dorba ka senam ka jongo daga dorba ka met ka jongo baula ai amen